Tymmen ïa di kham jai jai mong. Tymmen ko pa miam eh. Ïa ong hana hap mudui ha u MLA jong ngi. Mano mudui MLA jong ngi? Ntip shano mem nga. Haba nga leh mynta la 10 sniang ham leh thep vote shuh. Ki khubor ka Batesi TV. Da kaba buh ha khmat ïa ka thong ban wanrah ïa ka jingïatylli, ka jingithuh ithaw bad ban ïathir ïatai na ka bynta ka bha ka miat jong ki para kur, ka seng kur Lapang Pyllun ka la rai ban pynlong ïa ka jingïalang bah jong ka kur ha ka 3 tarik u Rymphang 2026 ha ka shnong Umroi Nongrah. U General Secretary ka seng kur Lapang Pyllun, u Bah Albertus Lapang, bad u Vice President u Bah Biateilang Lapang, lyngba une u kyrwoh ki la phah ïa kane ka jingpyntip sha baroh ki kur Lapang kiba shong basa ha ka jylla bad wat shabar ka jylla ba kin ïa poi khnang sha kane ka jingïalang. Khublei phi baroh, da kane nga kwah ban pyntip pynbna sha phi ki kur Lapang baroh hi kawei ha ka Bri Hynñiewtrep. Ym dei tang ha ka Bri Hynñiewtrep hynrei ka Meghalaya hi baroh kawei, ba kan don ka General Conference jong ka kur Lapang kaban sa long ha ka 3 tarik u February ha ka jaka kaba la pynbeit ha Umroi Nongrah. Te na ka liang ka jong ngi ki nongkitkam hi jong ka kur Pyllun hi baroh kawei, ngi kyrpad ïa phi, ngi aware ïa phi baroh, naduh ki longkñi, ki longkpa, ki kmie tymmen, ki kpa tymmen, ki samla, ki khynnah, kynthei bad shynrang, ba kin ïa poi ha katei ka sngi haba ïadei bad kane ka program ka jong ngi kaban long shisien shisnem. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa poi ha ka por kaba biang bad ki unit kiba pher bapher ba ngi la buh ha ki jaka kiba pher bapher, ba phin sngewbha ban ïa pynbna ban pyntip sha ki longïing ki longsem ba phin wan sha katei ka sngi. Bad ka program hi ha katei ka sngi ngi la pynbeit ba ka registration hi na ka bynta ki kur Lapang hi baroh kawei ngin sdang naduh 9:30, bad ka program hi ngi la buh ba kan sdang beit 11 baje. Hadien kata ngin sa la pynbeit na ka bynta ki program kiba pher bapher kaban sa long ha katei ka sngi. Bad kan don ka jingïabam ja lang ha katei ka sngi kaba la pynkhreh hi na ka Umroi unit. Ba ngi ngeit skhem ba kane ka program kaba ngi la pynbeit jong ka jingïakynduh lang ki kur Lapang hi baroh kawei kum ban ithuh ithaw lang iwei ha iwei kum kita shi ïing shi sem baroh. Te nga da kane ka lad pathai khubor nga ïa aware ïa phi sa shisien ba phin ïa poi ha katei ka sngi baroh lang ba ngin ïakynduh ha katei ka sngi. Khublei shibun. Te ka por kaba mynta, sa wan ai khublei ïa baroh ki kur Lapang Pyllun kiba don hapoh jong ka jylla Meghalaya, kiba don ruh shabar jong ka jylla Meghalaya bad kiba shabar jong ka ri India ruh, ngi ai khublei na ka bynta ka jong phi baroh. Te kane ka long ka jingpyntip na ka liang ka jong ngi ka seng kur Lapang Pyllun kum ki nongkitkam jong ka central body. Te kumba ngi la ïa dep ïa pynbeit haba ïadei bad kane ka dorbar bah jong ka kur Lapang kaban long ha ka 3 tarik u bnai February 2026, kaban long hapoh Umroi unit ha ka shnong Umroi Nongrah. Te kumta ngi aware ïa phi baroh ki kur Lapang ka jong ngi, naduh ki mei-ïeit, naduh ki meideng, ki meisan, ki meinah, ki kñi tymmen ka jong ngi, ki hynmen ki para, kiba long ki pyrsa, kynthei bad shynrang. Ngi aware ïa phi ban phin ïa poi ryntih sha katei ka jingïalang ka jong ngi kaban long ha ka 3 tarik. Katei ka jingïalang ka jong ngi ka long ka jingthmu na ka bynta kumno ba ngin ïa ithuh ithaw kum kita ki kur Lapang kiba don hapoh jong kane ka jylla Meghalaya bad kiba don hapoh ka ri India bad kiba don shabar jong ka ri India ruh. Te ngi kyntu ïa phi ba kiba ïohi lyngba jong kane ka lad pathai khubor kin sngewbha ban pyntip ïa ki bahaïing ki jong phi kiba don sha kylleng kylleng ki jaka trei ki jong ki, ba kin sngewbha ba kin ïa poi ryntih na ka bynta ba ngin ïakynduh ban ithuh ithaw ha katei ka sngi. Te bad ha kajuh ka por ba ha katei ka sngi kan don ruh ki item lane ki jingïashim bynta na ki unit kiba pher kiba pher. Bad kumta ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi sha katei ka jingïalang ka jong ngi kaba shisien shisnem kum ka kur Lapang kaba ngin pyni kata ka jingïatylli ka jingïalong kawei hapoh jong ka kur ka jong ngi. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun.